ka Joint Coordination Committee of Commercial Vehicles ha ka sngi Balang jong ka taïew ka la leit ar dorkhas ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ban dawa na ka sorkar jylla ba kan pyllait noh ïa ki kali kamai na ka jingsiew ïa ki khajna bapher bapher namar ka jingkyrduh kaba la wan hap ha ki naduh ba ka sorkar ka la pynjari ïa ka hukum pakhang ban ïakhun pyrshah ïa ka jingsaphriang jong ka khlam COVID-19 ha ka jylla. Ki nongïalam jong ka JCCCM kiba kynthup ïa ka seng East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, Hynñiewtrep Tourist Taxi Association, Meghalaya Tourist Taxi Association bad ka Shillong Tourist Taxi Drivers United Organisation ki la pynpaw ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla ïa ka jingeh jong ki nongkamai kali na ka jingbym ïoh ban kamai namar ka jingpyntreikam ïa ka lockdown. U General Secretary ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, u Bah Wandonbok Jyrwa, u la ong ba ki nongñiah kali ki hap ban siew haduh phra jait ki khajna sha ka sorkar ha ka shi snem, bad naduh u bnai Lber kim shym la ïoh ban kamai, bad ka la buh ïa ki ha ka jingeh bakhraw ban siew ïa ka khajna. Kumta ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan map noh ïa ki khajna tang ha ki bnai ba pyntreikam ïa ka lockdown. U la ong, ka seng ka la kren shai ba lada ka sorkar kam lah ban map ïa baroh ka khajna, hynrei ka JCCM ka kloi ban siew 50 na ka 100 ïa ka khajna tang ha ki bnai ba treikam ka jingkhang dam. U Bah Jyrwa u la ïathuh ba na ka liang u Bah Prestone um shym la ai kano kano ka jingkular halor kane, hynrei u la pynpaw ba un sa ïakren ïa kane ka kam bad ki heh jong ka tnat transport bad un sa shim ïa ka rai. U la kyntu ïa baroh ki nongñiah kali kamai ba kim pat dei ban leit siew ïa ki khajna kali katba ka jingïakren bad ka sorkar jylla ka dang ïaid shakhmat, khamtam haba ka Ministry of Road Transport and Highways bad ka Ministry of Home Affairs ki la dep ban pynbna ba ki la map ïa ka jingdaiñ kuna naduh ka 1 tarik u Rymphang haduh ka 31 tarik u Naitung 2020 ha kaba ïadei bad ki kot kali. U la ïathuh ba ka sorkar mynta ka la shah ïa ki kali kamai ba kin kamai noh bad ka dang ïashong pyrkhat na ka bynta ban pynbeit thymmai ïa ka bai kali katkum ka jingpynbeit thymmai ruh ïa ka rukom shong kali, khnang ba kan ym buh ha ka jingeh ïa ki nongñiah kali kamai. U Bah Jyrwa u la kyntu ïa ka sorkar ba kan pynkloi noh ban pynmih ïa ka bai kali kaba thymmai, khnang ba ka rukom kamai kali kan long kaba ïaid beit, ïaid ryntih, bad u la ong ruh ba ka seng ka kloi ban kohnguh ïa ki jingbthah jong ka sorkar jylla bad jong ka tnat ka koit ka khiah bad ki sawkmen ban ïoh kamai biang, namar haduh mynta ki nongñiah kali kim shym la ïoh ïa kano kano ka jingïarap na ka sorkar wat la ki la hap shong ïing. Katba ki nongñiah ïa ki kali tourist ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyrkhat lem na ka bynta jong ki da kawei pat ka rukom, katba ka dang don ka jingkhang ïa ki interstate ne ban leit buh ïa ki briew sha kiwei pat ki jylla. Ngi wan ban kyrpad mynta ka sngi. Hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ba na ka liang hadien ba ngi la ïashong ban ïakren bad i pat de, ka mih pat de sa kawei pat de ka issue ka long ba naduh ba ki la phah ban mih noh ïa kine ki kali kamai ki jong ngi, da lyngba jong kine ki odds and even number. Te i ong ngi la pynmih hi, i ong ba in sa shong ban pyrkhat pat halor ba ïadei bad ki tariff, taxi fare lane ka bai shong kali. Namar mynta ban ong kit 50% ha ka kali. Kum shu ong noh ka auto in kit tang marwei, katkum ka capacity, ka taxi kan kit tang arngut, ki sumo kin kit tang san ngut, te kim lah hi ruh ban ong ban survive, no? Wat ki trai kim lah hi ruh ban survive, na ka bynta ban siew khajna lane ban siew tulop u driver. Te dei mynta ka daw i ong ba i la buh ïa ka assurance ba in sa khot noh ïa ki officers ban pynkiew noh ïa kane ka dor bai kali. Te ngi ruh ngi mynjur ïa kata. Te tang ita hi dei jingkyrpad na ka liang jong ngi ruh ïa ki baroh khoit ki trai kali ba katba ka jingïakren ka jong ngi bad government ka dang ïaid, ngi kyntu ba kim pat dei ban leit siew ïa kane ka khajna kumba ka Government of India, ka Ministry of Homes and Affairs lane ka Ministry of Transport and Highway, Government of India, ka la map ïa ka penalty naduh ka 1 tarik bnai February haduh ka 31 tarik u July. Ka map ïa ka penalty na ka bynta ki kot kali, na ka bynta ki kot kali baroh. Te kan eh aïu ïa ka Government of Meghalaya jong ngi ruh ba kan map noh lane 50% ïa ka, lane ba kan map noh syndon hi ruh ïa ki khajna hapdeng tang na ka bynta jong ine i bnai ba don ka jingkhang dam. Ha ka jingshisha te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu kumta, lada na ka liang jong ki trai bad ki nongñiah kali, lada ki sngew im ba kin ïa mih ban kamai na ka bynta ine i dor i barim hapdeng ka jingkit ka jong ki tang arngut ki passenger, Te ngim khang hi re ïa ki ba kin mih. Hynrei lada kim sngew im pat de ïa kata ka shong ha ka mon laitluid ka jong ki, ngin ym ong ei ei na ka liang jong ngi ka seng. Hynrei ngi pat na ka liang jong ngi ka seng ngi la kyntu hi ruh ïa ka sorkar ba kan kam pynkloi noh ha kaba ïadei bad ka dor bai kali kaba thymmai na ka bynta kane ka 50% capacity kaba ngi kit hapoh kali.